Ngi ai ngu ayo blai Unang la ban don hakaying kejong u Baru dang pli Isna ini kalahad ingi Nginyo ban syakri ban mane yo blai Bat ban yalap Ya ke gospel Ke kubur babha gaktin kejong u Ki Nong syarai jong ke balang Ki dekot komiti balang Kilong kpa, kilong kmi, ki khon samla, kentai chenrang mat ki khap ki berit. Ngap yang sobhai pi baro hakateng utrai, padunang penim jengi Jesus Christ. Ngap yang sobha, yai teman san ingi teman san bishar hek. Ibla kloy ban pediang yang jeng penbet, jong kebalang, ban don ban ingi deng kepor, ban cem ya kebanta, ban yalap ya gospel. Boleh norkat bat pi teman Maka kubur pelapan krek kalau jengker ku yang hilang baro. Ngasau tu by angat I pastori wan dekat bat I kong I kurim jong I rengkat bat I kun bat I wai parakansi ya piru kepiang sobha syakne kejeng syakri ya boleh nak por. Boleh ngur ku yang hilang baro. Bat nak banta ki paramangit ki perlok prajor ki balak ban Yos nok tilang bat ngilang bag YouTube channel jong kabalang. Ngipiang sobhai piru bat ngiduai bo blem se ban kerku. Ya pi lang baro nak ni kejeng syakri bangidon hak nak por. Hon nak banta ki mission di syar ngiru bidang don bat ngi nak por. Blem kerku ya pi lang baro ru hak ni kesengi nak por. Ngapan pau je so borom ya kejeng sang samla ya ke kuai jeng sang samla. Bila syem ya banta ban ya lam ngi jeng roi penhai mensim. Syiteng mentan, dan riu baji, dan riu syiteng mentan. Boleh nongker ku yipi, ya kejeng syakri pidon ban ai, nak banta laukan rahat. Ke program jong kini kerja seng kalong kumni. Nong yalam, demonstran dia Dr. Ola Mari, nong yalam jeruai, Mr. M. Lim Ngap, organis Mr. Mat Demeshwa Lalu. Inyo jeng pulik tin yublay, bat kejeng duai, na Mrs. A. Mauri, Ban ngin yo kejeng roi kerpang nagakwer jong jeng sang samla jong kabalang Presbyterian Moro. Hadin ngata ngin yo ban lum jeng aingu. Nong duai pen kentang jeng aingu I temesan is imli. Daladep kata ngin sayo ya kejeng alap ya kektin kejang blay na temen besar bishar hek. Yang nagapor habas dang jeng nagapor. Ni pai syo blay ha kejeng duai, tengin duai. Ko kpa jong I baha beneng Nyai ngui me kenrat me yalam minggu tai lamane ke singino do dang step haduk kene klimat atra babha Ilayo ban syakri ban mane me ko trai lang bagi benta ki baper jong kene ke singi bat lang bagane ke tayo baro istayo ko trai Mangidon han ke por trai babha basdang jong kene ke jia seng Habas dang jong kene kejing syakri kejing manemi ya blay ba em blay long try kli jong kabalang ngi dua ngi kerpat ko try memen sobha ban isnai ban pen kentang ki do nut ki men sim nga blay ngilong ki batget ngilong ki bapop ngin la ban syakri ban manem blay ba ko blay ba hok blay ba krawbor isnai ko try ban penteli ki do nut ki men sim jong ko try Maka ktin kebaim jang me ko trai. Kan yo ban rung hakidok nut ke men sim yang ikon rat. Man thau thumai ke jing long jem ken jablei ken jaman sim nga trai babha. Ngidua ru trai babha sai ban pen kentang ye na kapor. Kalong kapor ke mengisha ke jing lama men sim ba ko jeme ko ken rat. Ngidon kam ko trai ye ka ding men sim ba ko. Ban pen thumai bor ban pen sai bor nya blei. Isnai ko kenat bagane kapor kalong kata kapor ken ko kenat ku makasngi pente ko sablai habak mun sim bako jeme ko trai on pendap ya ki dok nut ke men sim jangi on pendap ya ke ying ke bako ke bakentang ke jeme ko trai makan long kabor ko trai nang laban ya saprang ha ke jing ya pilgrim Kristen ya slag ne kendo Kerku ko kendat ke benta jong ke jeng syakri nadok basdang hadu bawai no jong kene kapor ngi IT ki boleh jome nabe kene ngi pan ngi dem keteng uji sunang penembi amen
Ini ya, peteng kejeng screen ke po ngin ruai kejeng ruai ke ba. Chispa nyau. Hadirin kene kejeng ruai ngin soba ban kerpat ya. Mrs. A Mauri ban chem ke benta ban pulih nak ting kejeng blai baru ban bu kemat blai kejeng ruai. Ngin trai tat Jisu unwan hagil o sun meneng bapernai uji Jisu un sapau. Hapor siteng senya kan syai kiriu kuj unwan syau. Anda Jisu uwan ban unwan ban rong hajing mi pat nengkong. Riu kuj belayap ad badang im kinher syala usim. Bro asal di rekod bat koros kejeng ruai ke bacis pa henyau. Hagil o sun pleng ba hernai u Jesu un sapau hapor shiteng sen yakan shai kiriu kut un wan shai min trei ta Jesu wan in trei ta Jesu wan in trei ya Jesu wan pun ya lam sha la yin honda Jesu un wan ban rong ha ching mi pat neng kong riu kut layang bat badang im in her shala usim in trei ta Jesu wan in trei ta Jesu wan in trei ta Jesu wan punya lam sha la yin kapar shiu nom lek urim upai bangin la em as ngap ting pertama uwan tu yang ya umantan yen trei ta Jesu wan yen trei ta Jesu wan yen trei ta Jesu wan punya lam sha la yin uno eu ngek ha tei tuai tu trei ya lap charai namar utrai uplajan wan chaying ya pi untan in trei ta Jesu wan in trei ta Jesu wan in trei ta Jesu wan punya lam sha la yin Shua bangin lang hagijing duai kan pensngo katu gini kijing shisha
ki bangila ban syam hak tien ka bakhud ka jong ublay kata hak kitab u Isaya ka lenong ka basan-san kat khot ka baningkong hado ka balay ka juhi ka kitab ka lenong ka basan-san hi kat khot ka bahanriu bar bahnyo ngan puli ru naga gospel kat kum u Yohanes ka lenong ka basan kat khot ka ba arpusaw ka shithi u apostol Paul syakinong Rom ka lenong ka basan kat khot ka bahanriu hado ka bapra Kiktien ki baong kumni. Kau jaru ubas liang to one syaki but utau bam don sbai one to thiet but bam one ken to thiet ka one but ka dot klem sbai but klem dor. Balay hi pelut sbai ya ka bam long pu but ka jing tre jong pi ya ka bam pen kedang tu syashkor biang-biang inga bat bami kata ka babha to ka mensiam jong pi kan pensngo bahaya la dieru ha ka baklen pendem la ka skor to wan ru hanga tu sngeute ka mensiam jong pi kan saim bat ngan pelong bat pi ka jutang bom jukut ki jing isen ai baskem jong David ken bat pi yo try kat badang la ban syam yo u tukur padi u kat ba udang hajan to ubaman un ino ialah kelenti bad uriu bam hok ialah jingmut to un wan pairu shau try ti un sngosen e yo u bad shau blei jongi namar un ma par Shisha ngawang api. Bau tau bayu asngau ya kakatien jonga. Bad ubangit hau ta bala paenga. Udon ka jingim bam jukut. Bad ham sa ka jing penrem. Nrei ula lat siliang na ka jing yap sa ka jingim. Namaru Chris min bang idang long kibat lot bor. Hamar ka babiang kaya ulayap yapli yakibam riublay. Namar judon uban yap yapli ya ubahok. Nrei lese don uban danut wat ban yap yapli ya ubabha subun. Nrei ublay upen ishna ya lagjong jing it shingi ya kabah ya hakaba ngidang long ki bopop ukris ulayap yapli yangi to blay un shashkor yaki jing duai jungi yaki jing puli na kaktien ke jong u tongin ni pendam ke jing duai kok pa jungi bah beneng kan nongi dap dak jing kemen ke bakrau ko kenrat banyo ko kenrat ya kum gani ke kenta hakabangi kong ki khon ki jongmi hakani ka balang hamoro ngia lomlang kum ne kroi ko kanrat nado ki nong sharai ki jongka hado ki khot committee balang ki long kme ki long pa ki khon samla bat kum jo ki hep ki baret ko kanrat ban ngap bat shashkor ya ka jingalap jong ya ka tin ka jongmi try ayungin ong kajingo bat ka buram ka long shami ba medang ayingi ka ni ka lat ka ba light lut bangin maning in shakri pendon buromi ka kerteng ka jongmi hakani ka ribe it ka jongi ko kanrat klem kinu jingte ki jingkom ko kanrat kumbangi shem hagi we ki jella jong ka ri India ndai ngi hangni menglaya ngidang yo ekalat ban mani ban shakri light lut ka kerteng ka badon bor ka jongmi to kom ki khon ka jongmi o trying in the snow ngo ka ni ka lat kaba koridor kaba me ai hangi bangin la ban let ban ya lap ko kanrat keleng ling bagi shakri kaba me la jit bakin sami ka ya ka tin ka jong me shaki para banget bat shaki turu ki bampat nget ya me bakin yo snow ya ka jing ya lap ling bagi nong ya lap ko kanrat bakin tip
ya ka kerteng ka ba don bortam jo try jeng you Jesus Christ ubalai yap halor ka ding phna ban sius pa ki pop ba ki jing ringkang ki jong i baro ka kanran shim khnyom shim od shim don kanu no ka jing ngau si la shayap ngau ba nakabanta ki pop bat ki ringkang ki jongi ayungi hagnongi nyo ko mu bleu jongi ko kanran ubalong bleu ba mabe bleu ba kanrei ka jing sanei bleu ba eat yaki nong pop kumangi try omdon hakanoga noga jilli uganrat baki bleu ba don bor un eat yaki nong pop re bleu jongi eat yaki nong pop baru khot yaki shajan but shajan ka ding phna Calvary try hakani ka por ngis ngongo ya me ko kanran ba me ailat ingi kum ka balang ni mauro bangin pelong ka jeseng la baro shit yo ko kanran but ni shem bakan ka jingel kini ka jeseng yalap ki long shisha ki lat ko kanran ban pen kan do iki men siem ko kanran ki bla jangai no na me ki bam khwa shu ko kanran ban wan ki shi ki yeng jong me ki la ri ye la de hakikin dong ki kan shot ki la ri ye la de shi ki ki kam ki bam ye de dur bat kamon ko jong me re ling ba ki ni ki jing seng ye lap ki jongi bat ling ba da ki ni ki tendong jing pen sawa ko kanran to ta to pen kan do ko kan radi gitu ke mensim ki bala jingai na mi kin yos ngau ye ka jing khat e ke jomi wan hanga pi baro ki ba that bat ki ba khia ka jingket ngan pen sting ye pi don mo ko mutau blei wan ai ngi kat kata ka kular wan hanga pi ki ba that bat khia ka jingket ngan pen sting ye pi dei tango blei jongi uban ai ngi kat kata ka jubab try kan rat ayungin ong ngisum kerpat ye me ko kan rat ba men ye lam ye kan ni ka balang ka jungi ba kan nang ya na ka bor ko kan rat hoi kan rat ba ki khat ki jong ka ru try kin long ki ba ket khia ba kiu she ka yeng ka jong man she ka yeng ka jong me ban mani ban shakri ban yero pandon burom ye ka kerteng ka ba khoi ka jong me hoi try kin shakri ye me kin mani ye me bat kom juro ka kan rat kin ai kam bhasha ka kam ka jong me khnang bangin langla ko kan rat ban krishan ki kam ki babun sertab ki ba ka balang ka pentre kam tam e ka katkum ka jing ka kular ka jong me ka kan rat ba me dang don ka perthai ka longeng i kom ki kinong bo ka jong me bangin yalap e ka gospel ka jong me bangin hikai bat ban pen khia try ka balang ka jong yang ni mau ro kala lelo di kita ki kambaro kala yalap kala penkhia lingba ka bo e ka health clinic but ban seng ki school mission ko kan rat ban tray ka kam mission ban yalap ki to ki para banget ki bodon ha ki tu ki jaka ha ki mission field ki jongi ki don ha kha umren ha paham jula but ha it thang share ko kan rat lingba ki ni ki school ki bangila seng ko kan rat lingba ki no hi kai ki jongi ki belong ru ki missionary teacher ngi la ko kan rat but hikai om tang ye ka jing start ye ki abkd la new abcd nrai try ngi la ban ye tho e ka kerteng ga ba don bor ka jong me utrai bo nong benim jong Jesus Christ ban hikai ki khon hap ki baret bakin tiap ye me ublei ba im bat bi shisha ye ka jing shisha ka ten ka jong me ba me eat ki khon hap ki baret me ong to wan nga pi ki khuki ki khon hap baret baro ukhot eat but khot ngau ba try kan rat hoi lingba ki ni ki khon ki khna school ki jongi ngi kermen scam ko kan rat ba ki ni ki khna school kin sana ka jing long tip real tip lay
kin san ka jing start ka tin ka jong me baki la ko kan rat ban hikai ban yalam ye laki kemegi kpa shaka jing ito ye me oblay ba im ba shisha ko kan rat kata ka longa lat ka ba kra ko kan rat baki nong shong shnong hakin ki lightly ki shnong bat ki marjan ki laban tep kham bhai me oblay ba im ba shisha na mar ki long shnong ki baki shong ki long shnong ha baki bon ki ba shong shnong to kimpat itu ye me oblay ba im ba shisha ki bot lagi jong ki blay ko kan rat ki ba me dei bat oblay ba im ba shisha jongi try ker khu try kini ki mission field ki jongi ya ki nong hikai gi ba it ki jongi gi bala wan adu manen ka sngi ba ki nyo ya ka mensiem ban trei ka kam da ka jing it da ka jing snow kya ba ka ni ka de ka mission ga ba jisu la pai pi ban pin nang pen start ki kon hep ki baret bat ban ya lap ka gospel bat mangiru ko kan rat ki ba don hagan hangani ha ka balang ngin trei hok ngin trei bhai la ka kamram bala benchet yangi laka long haka nuga benta baga balang ka aingi haka ba pulis dang badwai haka ba ngilam jirwai la ningi nuga benta ka bered ka ba kra ngin pediang ka ba sungongo ku kan rat try ba ba melong oblay ba don bor baro melaban kata iki don wood mau ki ba bat ki ba terkhong kan rat namar melong oblay ba yangi try to pen kendu sai sen pat yikin nong shong shnong hang ni ki bala ban yo ngau leng ba ka ni ka jing sawa bakin wan shajan ka ding pana kalbari hang ta ka don jing map yiki pop ki jong hi ko kan ran ngila a try ban ong bangi long shisha kita ki bala sis pa da ka dor ba ka senam ko kan ran bangi la ban yai ban yang ban trei ban kata da ka jing ai ka jong me ko kan rat ngim long ai klem ka jing lam ka jong me ngi long tang ki brie ki ba suda ki ba thli ndai ka jing ba ka jong me ka pendap yangi ka senam ka bala tu halor ulom kalbari ka pen khya ki jing pang ki jongi met bat men sim ka pen slori yangi ko kan rat bangin trei ka kam ka jongi me bangin le ya ka mon ka jong me bat bangin kiu sha ka yeng ka jong me kan rat pat start don lem don rang kat ru bat ki nong yalam ki jongi ko kan rat bakin nang yo ya ka jing start ba ka jing shampang ko kan rat ban nang yalam ya ka balang bakan nang kiu na ka bor sha ka bor bakin nang la ko kan rat ban penyar yo telai ka jing jan bag baro ki ba don hakani ka ben kani ka snong ka jongi kinyo asngau ya ka kubor lingba ki jingelap ki jongi try kani ka poru ngim la klem da bo jing dwai kirpang na ka bentai temen basani ba jongi ibala pudiang sngo bhai ka jing khot jo ka balang ban wan ban ai ka jingelap yangi hakani ka janmi try pen slaya da umen sim ba khot ujongmi ba ka ka ba in pla ka ba in kren kan kata ningkong ka don won jongi bar ki ba don ha kan ka yeng ka jongi nai kan kata ru ikito ki ba ngap ki ba shashkor la ka long ha ki yeng ki sam la ka long ha ki lentiyat la ki long ha ki dukan ko kan ran bakin ngap sipor kin ai ka por ka ba keloj ban ngap ye ka khubor ka jingpen em lingba itemen ba sanai jongi try ayunginong ka jingo ba ka burom ngi ai tang shami ublay ba don bor baro uba penyo yingi na ka way ka por ka way ka por kom ka ni ka lat bangin play ka kerteng ka ba don bor ka chongmi kanang ba ki kon ki jongmi ki ba sngow ya ka jing ya lap kin sngow kindo kin sngow ka jing tao men siu ba kho jongmi ba kin wan ban IT thamai la di ban pen janai la ka jing em bat ka jing e dei ka jongki ba shimet bat mi ublay ba em bat shisha ho ngi kom ki kimi ki pa kinong sharai barak kimla ko kan ran nei dei tang ka bor ka jongmi ka ban la ban pen kendo ikini ki skon samla
ki long kami ki long pa bat baro ki badon ki balaban jo sngawi kan ka ching sawa bakin ai tilot yela di hakan ka met shami ko kanra ai bakan ni kan long ka met ha bagi kin yo ban piang ni ka jing pen em na ka khet ka jing isnai ki jong me trai me long blai badon bor baro me ju snap me ju sngawi ki jing dwai jong ni ki nong pop ki ba chat ki ba rem ni pla si sha bagi long ki nong pop ki ba chat baram rei ka ding na kalbari kala kit lot igita ki jing ngit ki jongi ki jing ki pop ki jongi ki jing rengkang ki jongi ban ngi la ban ong bangi long ki khon ki jongi de na ka snam ka bala tuot halor ulum kalbari sius pa atrai ngi da ka snam ka jongi bangi la ban yo i ka dur ka ba habri ku jongi hakata ka sngi ka ba me menwan shawengi ban ngin don lem don kat ban mi hakata ka yeng ka ba me malapan kre yangi hakata ka ri ka ba om don shu ka jingpang om don shu ka jing shitom ka jing yam ka jing linear ni ka jing sosat rei tang ka jing men sudah kat shaba pai trai ni kermen ni ka ta ka neng ka paradise ko kan rat ladang iya kat kum ka mon ka ba start ka jong mi ai ngi IT ko kan rat ya la ka jong ka jingem haka jinge lam ka ba start ka jongi shimti yangi way ba don haga ni ka yeng ka ba kentang ka jongi ba nga ka ni ka kaleman ngin pinjan yela di shami ngin IT yela di shami ko kanrat panong shim pelong nga uding tau ba tamai ko kanrat try ba ba ka nget ban nga kermen scam ba miyos ngawi ki jing dwai ba ki jing khot kerpa chunga ka nong pop ka ba jat ka baram try ai boru ye temen ba san ba in laban plai ka ya ka khubor ko kanrat da ka jing lam ka jong mi ki ai baro ki shong hakil hok ti ki jong mi pen klan yi ai ka bori i ba ka jing start ka jing shampang ba ka jing ka bor ba in laban pen kendu yangi ya ka hok ka pop bat ka jing mishar try ba ba shimi gini ki jing khot ki jing kerpa jong akan nong pop ka ba jot ka baram na ba ka kerteng ka ba don bor tam bat ka ba thiang tam jong try bu nong penem jong i Jesus Christ ngangu adem ngapan ban ngapdiang minta bar hala kartaru amen. Ngapan pau nyus ngungu so brami kong mauri de shemi ke banta ban pulin king jong blai ba ka jing duai blen kur khu ipi kong nak banta ka jing shakri bidwan dan ai nak banta lo kan rat te na ka por ngin poi shkoi pat ka banta ka ta longin yo sngo ya ka khubor lang ba ka jing ruai kerpang de shenia ni ka banta ha ka kwayar jong jing sang samla jong ka balang prestrian mauro hadim malakut ka hadim ladep ka jing ruai kwayar lamba ka kwayar ngin sayo pat ban lum ya ka jing aingu ladep ban lum jing aingu as ka ba ban kerpadi tamen san assembly ban duai bat pen kentang ya ka jing aingu Berkah, ya la jing
Ini pendam jing duai. Kaburom bat kejingu i ai sameo blei ukpa jongi uphabneng. Ublei bolong utrai kun rat jong ka jing im ka jongi we pi we. Ngai ngo ime ko trai namar ka jing I ka bom jukut ka jong me. Yang I ki breu ki balchot ki barem. Ba me a trai kan rat melawan sakne ka berthei. Ban chayap ban pen im yang I ki nong pop kum manga bat kum mangi. A trai kan rat ngai ngo ime ko trai maladon kat. Ya ka jing syakri ka jongi ko trai. Nadu dang step jong ni kesngi ka bakrau ka bangitang ke jong me. Ilio mat shibun ki jing ku na ka ket ki jing isnei ki jong me. Nginget skem ko trai kan rat leng ba ka ni ka por. Kap jan me jong ni kesngi ko trai. Bada uju men sim jong me ko trai. Un yo jan don jaka ki donot bat ki men sim ki jong ye ka ni ka por. A trai kan rat ngi da gerpat ki jing don rekat ki jong me leng ba ka ni ka jan me. Men isnei ban jungo I ko trai ngi na ka ket ke jing isnei ki jong me ko trai. Bagi e barok kin man pendap akan ka por na du ki jing ruai ki jing yero. Bat kam tam ko trai kan rat ya kubor ke ban yos ngau na teman pesan balong syakri bu kodor jong me. A trai kan rat pen kup yu du men sim ba khoi ka bor jong me ko trai. Bagi e barok kin ban yos ngau kan long ki ba wan na ka ket ki jing isnei ki jong me. Kin long ka bor ban thau thamai yang I we pi we badon po kan ki yeng ka bagan tang ki jangi ban thau thamai ki long yeng ki long sam ki bla chat la pra ki jangi ban thau thamai ru ki donot bat ka men sim ban dangin mi no nang ne ko trai kan rat in yo mat ki jing ker khu ka bagan sai tam e na ket ki jing snei ki jang me a trai kan rat ha ni ka poru na ki jing ker khu ki bagan sai ko trai kan rat man la ker khu ha ka jing im ka jangi we pi we ko trai ni wara kan diat hagan ka por sha kam ka ba krau ka ba kantang e jong me pen khu ye ki ko trai ba ha kan no ka benta ba ka balang ka jong me ka pendon kam kan long ye ban pen krau ka lama gospel ka jong me ida duai ko trai kan rat minis ne ban kir khu ye ki ti ba tlot ka jong I ko trai ki bala no hagan ka por ya rap yang I binang yo ki met ki ba ka ki ba kya but I bor I ko trai binang yo I ka men sim ban syakri ban ai ki donot bat ki men sim jongi ban syakri na mata ka buram ka jong me kat ba mi bedang pensa ingin ka sla kan deu sai ki de ka snam ka jong me ko trai ngi long ki dong pop ki breu ki bala chat ki bram ha ka teng jisung i wai ban ipan amen Kublai shibun na kamta ka kwayar jong jing sang samla. Kebaing ne ka jing ruai kerpang kebadan ka khubor. Jing emut ayu hane perthai. Ngin sno halo kun rat. Ban ngi ino no ya ka perthai. Knam ngen yo ya ka jing penim ai. Benang ker khu fi long ba jing syakri. Pidan ban ai na ka banta lo kun rat. Ngapan pau nyus ngu so brom rik asyar lalu mi jai ngo. Bai teman san SMD. Dua bat pen kentang yak jing aingu. Ngila poi syakawai pat ke benta kata kalong. Ngin sya skor yak jing yalap yak ketin ke jong blai. Ngidon nap deng jangi nak por yak teman san bishar hek. Bolong syukri bakor do jong blai. Ban ai ngi yak khubor ketin ke jong blai. Lang ba ke jalap han ke por. Kum ke jing pen itu. I teman san bishar hek idon Haka Balang Lumkshaj, Jongka Jaya District, Jongka Chelong Rilum Presteri. Teman-teman kembali shibun, Pilakloi ban pediang ya jeng penbet jongi kum ke Balang, ban shim mina ke benta, ban yalap ya gospel, la duai nak benta jong pi kum ke Balang, la artayo ngalak ban ong, umlen kurku ipi teman-teman. Baga kubor ke bami no nak centur jong pi kalong ke bor ke bawan dekat jing sai jong blai nalor kini ke jing penithu itu menasan ngasong I ban pen kan mau pedang jongi nak poru bahakisnem arhajan riu arjan yau itu menasan ila haswa bin long teman san nak por menasan ledan benta bat ngikum ke Balang kum ketat Balang hata kapor ban ai ke Bible study. Begitu ke besyaiwan cak Bible study de mensan hata kapor ki dang ken mau ya hata kapor ke ba la shim khia ban wan ai Bible study si sin chitayo. Te hakis ngi bahadien ro. It mensan lawan ban yarab yangi
lang bagi jing sang samla bat lang bagi balang lang baka balang haki program bagi bentak berper dengan kepor sesen pat kublai shbun temenusan tenamar bangan sa aitino ya kepor kabadang sa hai temenusan bihek ban ya yalap ya gospel baru ban yalam ya kejaseng hadu bawai no jongka Setiap kepor sywa sya yang aban pensngau ya kajing penpau jing sungu borom ya baro kenong syementa nadu organis noilam jerwai ikong ba puli nak tinggal jong blai bat duai bat nam tak kajing sang samla kabayalam ya kajing ruai permen sim sywa basdang nya seng bat kajing ruai kerpang ka bapila ai blain kurku ru ya ki oshar bai temsan assembly bat kajing penpau kajing sungu berkerpang kalong nam tai temansan bihek iban syemi gebenta ban yalap ya gospel badru ban yalam yangi harup berpenuai no ijing aseng temansan habis pin yalap ya gospel bat pin miru nak balang jongi kajing gerku kerdok kajing duai kalong nak gebenta jong pi kum syakri jong blai bat nak gebenta kajing gesem jong piru pinang yo amat kajing dorkat jong blai langba kisai kipor kistem ya kabau blai bit ban pendon kame pi kumu syukri bakodor jong te hadin ban ngedep ban ruai dan jeng ruai ngas aitino ya kapor ke basa ha cuman mesan bishar hek te namar gadau ne kapor ki pramengej biej baro ki perlok ki prajor ki para pramengej kat bala ban yo sngo yo ne khobor jeng lap jongi lamban kapor lamban tandong pensawa bat ki wei pat pidon haking kisem jong pi hakenti ya ki jong pi bat hang no pidon ngiwer ngi khot e je pi pen plai khnang ya kapor ke bakodor jong pi ba pen cha skor ayu bleu don ban kren hapreng jongi bat hapreng jong pi leng ba jong ne kapor leng ba jong ni ke seng halap ngiwan man ya thu ya pi ngiwan man penbana ya khubor ba bha hapreng ne ke perthai ke baken riang mutlop haba hapreng ne ke perthai ke badap tang di khubor basneu Tinggi khot kerpa di fi pin soba ban cha skor cipor. Kai ke ba bleu dan man kren lang ba syakri jong teman mesan besar hek. Dan por kum gajing pen kre. Habang yo sngo ya kanya lap ya gospel lang teman mesan. Inya snok tilang ban ruai jeng ruai ke ba. Lais pa nyo posan. Lais pa nyo posan gajing pla bangai. Ya kisai kum jong karai bi melap that da jing belai. Napo kiliu leb be ijri mela kring da jing isnai atra Jisu yakani ngamla ban klet ngadon ayu te haperthai bangadon hok bandawa yanga lathit da kador blai kata longkas pa jonga kamon jong me tanggata ngakwa banle bro saw dir khot jing ruai ke balais pa nyo phosan Habakot ingin ruang ngai ti kapor badangsa. Hai teman san ingin teman bisar hek. Menyalap ya gospel. Baru ban cemi ke bentah haduk bawai no. Jong ini jeng siring kapor. Kijing ruang ke balai spa nyoposan. Sai kum jong karai bi melap that da jing it lay na poke leu lep ba is le mela kring da jing is lay try Jesus try Jesus ya kanengan la banglen try Jesus try Jesus ya kanengan la banglen ya ubah Sneu ba pomantam la ubarit ne bakraw barok
me ken thuk bat me lam sha u play o try nong tao a try Jesus a try Jesus ya kane ngam la ban kle a try Jesus a try Jesus ya kane ngam la ban kle Adon a you te birthday bang adon hok pan dawa yang ala tita kador play kata longkas pa jonga kamon jong mi kamon jong me dang katang agwa banle kamon jong me kamon jong me dang katang agwa banle try ken ra ngan shakriya me kat ba cheng em kata sa kanuka nu ba me ong ti nga kloi ban le ngang cơ teng jong me cơ teng jong me ban ya lap ngaswo ba e cơ teng jong me cơ teng jong me ban ya lap ngaswo ba e Teman besan biarlah mereka kejingin seng hakani kemin. Pastor, ki teman besan ki nong syarai jongka balang, ki dekat jongka komiti balang ki para bangit ki bait hotrai, naru ki hap ki berit ki khon samla ki long kemi ki long kapa. Ai ku blaya pi baro aga kerteng ke batiang tam ke jong trai, bau nong penim jengiu Jesus Christ. Ngadap da ke jingkemen ke bakrau banyok banya syambat pi ki para bangit bait jonga. Ya ke banga ju iit ya ke ka balang ka jong pi na do kita gisnam ko balong itemen besan ngaju sngu iit ngaju ken mau kum la ka jong ka balang hi bangan yo banwan ha ke ka balang hamau ro bar ka men sim ka ba kemen bar ka ba sngu ya ke jing khot sngu ba ka jong pi ngalawan ha ke ka por ringkat bar ka ying ka jonga ban ngi duai bo blen kerkhu ya ka balang ha ka jing syakri ka jongka kam tam ha ka mission ban penyar kita layeng jan jongga hima ka jong blay ban nga ngets kambo blay nang kerkhuya pi ka balang ka way ba ka way karam payeng bari ki para banget ki ba eat ho try ki ba yo snow ya kani ka jing sawa ki ba yo i ya kani ka jing alam bang ngets kambo blay un kerkhuya pi lang kumju hagani ka por klam da shimshu ya ka por namar kala nang ya kani ka por hagani ka men shwa bangin pediang ka khtin ka jong blay ngin ya le ho blay ka jing duai ngin ya duai Adu keren ba jam no Jisu. Kiktiin jong me ki long umso. Keren atrai ngi shashkor. Melong ublehi. Ktiin em om jupai haba duai shalor. Nang sat yang a Jisu. Ngan kamli yaga yor. Keren atrai ngi shashkor. Melong ublehi haga kertengu Jisu ngi duai. Amen. Asngo it ban perkhat bakat bau try Jisu dang dana kene kesla perthai uju le shibun ki kamba uju yalap pat ba uju pen khia igi bapang upen emru igi bayam here utrai Jisu udan ruga por ka bakerpang ban ya kendo marmet bar kibriu u itu ya kiraga kerteng
Usngau thuru ya ka jinglong ka jongki. Bat ujudon poru bania keren bania khana bat ki. Baru try Jisu namar kata ngasngau iit ban berkat bau keren ni gibriu nagi jinglong bat ki jing ke bat ki ka jing im ka jongki hagano ka rukam. Bat namar kata ka ni ka miit ngakwa ban penpai syakawai ka jing ya keren ka jong try Jisu. Ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka yatu yangi ya ka jing ya keren ka jong try Jisu bat uway riu kraw Nicodemus. Henry ka lenong ka basaw ka yatu yangi saya ka waypat ka jing ya keren marmet ka jong Jisu bat ka waypat ka riu gantay ka bangila banong kalong riu madan, kalong riu patba, henry utrai Jisu, uya keren bat ka ni kalong ka jingya keren ya khana ka ba jrong tam ka jong trai Jisu, kat ba udang don, hagani ka slapert hey. Barok ka way ka lenong, kani ka jingya keren ka jong trai Jisu, haduk ka dekat ka ba sapua, lajan barok ka way ka lenong hi, kani tang ka jingya keren ya khana ka jong trai Jisu, bat kani ka riu kentay nong Samaria. Bagi para banget kiba iit ki jonga klem da puli shibun ki dekat namarkan shim ya kapor kalenong ka basaw ka penken mau yangi bau try Jisu la let syaga shnong ka bakaka don kata ka shnong Samaria ka ba ngiyo i bau lapoi hagada ka shnong balakot sikar. Bagi para banget ono try Jisu ulapoi hagada ka shnong hagada ka jaka ulay shambar ka ni ka riu kentay nong Samaria. Bergedekat ke menyau ke ongkum ni, kawai ke beriu na Samaria, kalawan bantong Jisu uong haka tu ai hanga bandi. Ana kumta kata ke beriu kabalong kanong Samaria, kalau ong hukum no mameu jiu, mepan bandi nanga kabalong kanong Samaria. Kini ke beriu mangas ngi ke juan ra, yu kiu bateli ujongka. Kawan hagapor kabaki waypat ki para gentay kim juan tong Ka im ya kata ka jing im bakamla bandon jing ya day batno. Kamla bani im lang sa lang bat ki waypat ki para gentay ki jongka. Kahaban yad marway, kahaban im marway, kahaban letong marway, kahaban ra yu kiu teli jongka, ukraw batli marway kahaban letong Bagi para banget kiba iit ki jonga. Kani ka riu kentay, kara yu kiu batili, ujong ka mangas ngi ban pendap bat mangas ngi kahaban wanpat, ya ka ban pendap au kra tili jongka, bat ukraw jongka, uyay tili, mangas ngi. Ki para banget kiba iit ki jonga, ngayu iya ka dur jongka ni ka kentay nong Samaria, baga kupru, ya ka dur jongka ni ka jingim ka jongi, ya kini ki sngi ki pamenta. Laju yo bandon benta ya ka bani rapkat bangala isnei bat kini ki rehab center jong assembly ka jongi hang te new hope bat kumju jong urban mission new life di addiction center ngarang sia keren bat we samla ubala ngop hagi jing di drugs banga keli yo pilong kumno hagapor ka ba piyo yo drugs bandi yo wanga tang suyo de bingas ngau kumanga poisya beneng Ngong kalong kumnupan hadin ba pila po isya beneng uang tang sipang ngas ngong ngalatli biang. Ki para banget kiba iit jonga namal kata ngas ngong tu lada don kiba yo ngong kiba hap hakum gini ki jing malian kiba sniu lakalong ka kiat neu drugs. Kaba kut ka sngi ka ditang ka jing teli. Hari kini ka miat kamde ka mangan kren tangi kiba ngop haga jing di kiat ba di drugs baka penteli yaki. Henagi parbanget kiba iit ki jonga ka jingkerni ngirwai yaki saikom jonga raibi henregi saikom jonga kerni ka bate yang yaki sngi ki menta kamdei tanga kiat baru drugs yaki badi kiat ngiong yaki ka pareng ki alkoholik yaki badi drugs ngiong ki drug addict henrei kambo na ki sngi bani ki drug addict ban ki alkoholik ngidon segi teknoholik Kibamla syuban im klaim gani ka tiar pendan kam ka mobile phone lani ka social media ka bangim lalat syu naka ki psychologist ki ong ladangi pendan kam ya ka screen palat like enta sisngi ngilan ha kalenti ban syate ha ka jingkerni lani bangin long ki adik siapet mapi ka screen time ka jompi kat no kan ta sisngi pi pelut Asngom hamap yang kawe nagi psychom jong ka kerni ka bate na dogi hap ki baret
ki kena samla ki lang ba rukum jo jadi kini ki durki dan ki durki bangi pen bangi ong pornografi na kini ka jaga ka bakentang nga keren ya kini ka jing shisha na markala khom kala te kini ka kenjuri jong ka kerni ka bangi mlat syo ladangi kwa ban lat kat no ru jan mangas ngi ngaya keren bagi samla kibra syate marau hagani ka jing malihin ka basniu hoy ka social media ngam ong bakalong ka basniu ngala pendon kam ya ka kuman rius nam ngatray haga sorba Bangalore ban pendon kam ya kani ka rensan kum ka rensan yalap ru ka gospel kani ka babha hani ka ka jingma ka baap yang ngi bangi yat haka kumbayat ho so pailen bahaka nungo ka khlemat ngi ptut bat ngi laban syate hagi kenjri jong ka kerni banamar kata haman bangi pet igini gidur kambiang bahkan kutang shisin batai ki doktor balada dihydroxyzine mlalat syu naga jingkerni batai ki reustat psychologist batang shisin ka jingpet ya ke pornografi kala biang bante marawingi barban kerni kakta ikata ka bor jabing ka jongi udo permit bangin kwa si kwa kumbalong ki kena babam chips kemluk ke klen bambiang ban bam tang shisin on chips list no one can eat just one kwa si kwa iwe hadin iwe kalong kumju ka baktik yangi baka way ka shorts hadin ka way ka shorts ka way ka reels hadin ka way pat ka reel bar ka bakut ngishu thali ngala jusyate mengaru hagan ka social media sikenta petkai status ki beriu klam song thu ka ya kumno ki parbanget ki bait ki jonga nga shapting bayo ki kenjri jonga kerni ki te om tangi ka dikyat di drugs handa yangi way pay way ki ba emagini ki sngi hagan ka rensan social media berkebakun kebenteli yangi ipar banget ki bait ki jonga kalong ka badan kam utrai Jesus dang bania keren warga ka kentai syapang ukiu teli jong ka bakawan pendap kadai ka badan kam ngimla ban ong bangim dan kam sange bretno ngimla ban de kumta hen ka jing dan kam ka kala jingkwa ka kala jingkwa brai bandala brai mla ban ptatshu yiki kinjri jong ka kerni bagi parbanget ki bait ki parlok ki bayos ngo ka jing sawa ka jing kerni ka laban wan ha ka no rukam hen rai ka bakut ka sngi ka penteli bani magini gisngi kabangi be eki bangi don kam ngamong kalong ka bom don kam ban pa school lagi kon bania be ka khai ka pateng bania treyak ta kalong ka don kam sudah gini ki baro haningi yo ngi klet ya ka don kam tam baka jingim kam dei tang ka jing don kam ha ka do henrengi don kam ru ha ka ba kenjaman sim berka besuk ka ba soitan un lutino un pentelino yang iman gasngi kalong ban penteli yangi ya ka jing snau thu bangi don kam yo blay baro sita yo bon kam sniu blay ka de por let kai namar kata sniu blay rumenta ka jing dheng kali ka syur khai kata bagi parbanget ki bait ki joga ni emagi sngi bagawai ka jing snow hadin ka waipan kawai ka tamasa hadin ka waipan kawai ka jing penbernya hadin ka waipan barkabakut tang ka jing thali kawai ka kali hadin ka waipan kawai ka ying hadin ka waipan kawai ka jaka sabhoy hadin ka waipan kawai ka jing dan kam hadin ka waipan barkabakut ka jing thali bagi parbanget ki bait ki jonga halengi ra akan ikamit yo kiu thli ubangi pendap kat nuru longgo mathe haga kriya kamran ka jinghun kamran ka jingdap karentang ka jingthali kabar ka jingthali kaba ngayui haba utrai jisu ya keren bagani ka kentai namar bakala kala thali palat ka ong ayanga ka khot ka khat lai ka ong gum ka ong ba ayanga kata ka bangandi balu jisu ong ya ka baro ubriu ubadi na kani ka unsliang pan hoy kini ki bangi don kam mania be man gasngi henai kini baro kini ai penteli yangi barhang ta kalau ong ayanga ya kata ka bangandum telisyo bagan khat ka bakhat ri ong jisu
Dikilet kot yau tengah jong pa batuan shani. Kata ka beriu kala yatu bakala ong ngam dan tengah. Uji su ong haka pala ong ka badai. Ngam dan tengah. Naba sangut ki tengah pala yo bau tabo padan menta umlong u tengah jong pa. Karon sangut ki tengah. Hani kam dan weiru tengah ko. Karon sangut ki sertap jingya day. Hani barok ki long ka bateli. Kara om tang yau kiu bateli, kara ru ya galong yeng ka bateli. San teli ki sertap jingya day bakadan baro ki long ki bateli. Kamdan jingya day batu weiru. Dan sangut ki tengah rim dan jingya day. Kara ya galong yeng ka bateli. Keleng kari khasi kampun sin ngalet senong kendong pi. Ayat ban let senong kendong kejing dawah kata-kata ban besai kekhtin kejong boleh senong kendong. Tambam ju kami isu mentang ale sinong kendong bandan ying plang ban yong ying trap ying tap siliam ju kami isu mentah. Ne ying plang ban sendur mentah. Ying plang mentah gi resort gi hotel gi beriu gi misna ying plang je mentah sinong kendong hasaru. Sini je sor lele ti ying pakidulan sudah. Ai ko yo boleh ngila kam kiu ka yo ka kot bengi yo ki ying gi babha. Heringa sosi bagi ying tigala nang bha long ying pat kila nang pra. Nginon ki yeng bun kamera, hari ka basngausi narunguk pa ka kami ka rungno skowe ka kamera. Narunguk pa gi kun gi pelot sila gi jong ki kamera. Ki bakum kita gi jing ada ngidan ki yeng ai ni ki menta. Pada dadan ka batli ha ki sngi ki jong menta. Mde ka jing pensuk. La pensuk igi yeng ki jong ka kali ka motor. La pensuk igi yeng ki jong ka kor ka bor, ha yeng set ja, ha ki kamera tia, ki kor ki bor ban pensuk yengi. Lanang pensuk yang i henry lanang lutino ya ke jingsuk na ke yeng ke jongi. Try Jisu bau keren ki singi ke bakhadu uang ke gospel ke jong Matias kalau baru saud khot bakhadar uang bagi lagi singi ke bakhadu ka pop kanang man bun baka jingi jong ki babun kanang man kriat. Dan don bala pentli ki yeng ke jongi ke jingi. Ka bashisha ki yeng ke jongi. Ka jingi kalanang man kriat hagi ying ki jongi longker stan barok pi ki basngap ki ba pedru kalong kumjo karan ka jing thali haga jing it hagi ying ki sem ki jongi menta ngadang red ku nang dan dagi benai ngara ku chipang dang don lele hospital chipang ngapet ngara ngadok ngadat ngong kun ba it jonga nalahe ukun ngong la ba exam Pio kan no jingken, yo kan no sayan, yo kan lai po kun bai jonga, yo lai po dei shu bai. Permangi ki bai ki jonga, ndala ki kun banwan ra, tulop ke bai ni it. Bagi permangi ki bai jonga, bon lagi yang ki jongi, mdan shu ka por bangi ni shong markmat banong kun nga i pi, namar pi di kun jonga. Ni ngau tu namar ngi la jan reus nem ngi klam yo kun. The duai. Dawai banyo kun tang dala yo mdan ka por bangan kun it si saibi pili ba kodor jama pili ba babriu panim dan kata ka por para habana yeng ngim la ban ay ka badai ban ay ubriu sisngi uang pilong ba babriu kilangom ki parmangit ki ba it ki jama ki kun hagini kisngi kun jong ablas dang he ngong kun bile ayu Kremle Lechano, Hangni, Batno, Marway, Mshai Kitin Shu, Shaistang Papan Pisa. Yongi am Kikon, Hado Bandapoy Gasni, Bashwaban Ra, Yakasundok Imei Pabangin Song me, Menga Ijabi. Baba it joga. A shifting yo kan poy Hado Katakapor, Ban Ong Kun, Ban Ong May, Baba it joga. Radon ka bangilan lutino la pentelino agini gisngi. Kadi ka jing nyokor iki jing ide hayeng jongi ong ka Mother Teresa. Nar bi kwa ban penkelai ka bertai naile let sayeng ban nyokor iki jing ide. Parbengit ki ba jonga. Kumong pinga dan jiarap ang teh ni ukop teng anangya keren ba uwi riurang ba. Ubala day ban mi no stang shit tayo na rehab center. Ngong mama, pisco kumno
bapinyo let no siya yeng. Pisco kemen. Wang isong hang ni ngimya bam do bam jing tak man gasngi. Tak mga kemen ngasuk kemen sim kata-kata. Par ngasngo si bandet no siya yeng. Ang balay mama. Maka yeng jong awang kalau kabatali. Dan jing it ya kayeng. Par ngam kuasyo ban tiap bypass ang tawrang ba. So mamap yang ana mar kibabon ki rangba ki longkpa ki tiasa bypass bagi kali ki barem. Magiyeng ki long ki batali. Apos ni siya umdihar ketika rehab center jeng Pak David Jamir. Nakaling ang Pak David. Kibawan sa akin ni rehab jeng pi kiwan nakanomo kalong yeng long sem. Kamilan tino nga kiwa kini ki khurus pa khun baduk. Yung Pak Bishar. Kenai po nakasispa. Ikran na tak nakaparik. Kenai po nakasispa yung kiwan naka broken family. Ngejialap awareness banong kakian u drugs ki penpat iki yung kisem. Henry ki parbanget ka jing shisha kini kisingi kalong. Kini ki yung ki bapat ki bapra. Ki bateli. Ki bapenken ray. Bat penmi. Iki nong di kiat banong di drugs. Ki parbanget ki bahit ki jong. Ia mengisngi bau syaitan umyat cepat takiat lagi mengisngi ngit. Umyat tang sigi jakale tamasa. Henry urung hayeng syadja jonga, hayeng syadja jong pi, hakamra thia jongi, harampe yeng jongi, namar weibo layo yaki rampe yeng ki jongi, utar lingkot lingkai, ya ka snong ka thau, ka imlang ka salang, ka balang bar ka riba ka judgment riu. Dan kamle i isu sabar, tang syuyo ka yeng jonga jong pi. Padahal akan ni kamit dan manu remanu. Kibara ya kayeng ke batali ngaru ngawan na kabakum kata kayeng ke broken family ngasong tu bah kemud kumno bagi parbanget kibai ki jonga kanu ka itenat kalom jingtep ngibu sentiu ki barem dor ngi airong ngi pusara ki lom jingtep resya po kaput sudah kalong kumta ki babun ki yeng ki jongi bangi pen itenat bangi pen po pen ping Lagi jingbo jingsat ki baremdor, badagi kali ki motor, henry leraka jingade. Kapat kapra, kalong tangkum kalum jingtem, syapo kaput sudah. Perbangit ki bihit ki jong. Kani kenong kenteno samaria kara, ya kayeng ke batali. Kayeng jong no kabalat ki perbangit bihit jong. Akan mau ya kawai ke kana, kawai ke kot bang puli. Kakot ka kerteng the Grand Weaver. Dan wei kena baman ke sengiu pet syate syiliang lom ui ka wei ka yeng ka bai tenan ka badan jing hang yet kesiar. Ha ka wei ka sengi ko pa jo uwan judan po ha kata ka sengi ka di ka singkha. Ong kun pi kwa ayu. Ukun ongam kwa ai tang ka por jong piang. Ya let bat nga sa ka te ka yeng syiliang lom. Ko pa ong yang ini let. Dalam poya kata kayeng uyat saudong kata kayeng. Wang kun piwat ayu hang ni tau kun wang ngawat gitu ki jingkang yit kesiar syano gidon ngami isu mentah. Hau ong pila bakala pi mden jingkang yit kesiar hang ni. Imi iwe kena kentai. Iong baba piwat ayu hang ni wang ngawat ikatu ka jingkang yit kesiar te bang juyu ina kate kayeng jong asan ni mangga step ngajupet ka judon jingkang yit kesiar. Ong itai kena kentai beren iong Pila bakla pi baba mdei ka ni ka yeng jonga kamla banlong bandan jing hangit siara yeng jonga ngaken ngajuyu i katei ken ka yeng jong pi ka bajudan jing hangit siar ngiju berkat lesi ka yeng jong itei ka basong pi pe yang atrai ani teman besan dan jing hangit siar ngangan pe ya pi ki basong sinong kendong ki ani jing internet ka ya pi ki basong sasor ni ka jing suk sasor jing hangit siar ka don sasor ngingilek sinong kendong ani ke jing suk sinong kendong ani ke jing kaki kesiar sinong kendong dan balain ngisu perkat bagi tegi dan jing hangit kesiar ngidon ka jo ke jaga bagaro ke jing tali nama ke jing ele hagi ni gisngi ong traji su la keren ya gani haga gospel ke jong Matias kalau masipau lai busau la keren bagano ke jing ele na yeng Katsmaba ka balangin umab hanu bagan jia ha Amerika la ni bagan ka region ka bertai kala jia mentah yeng jonga jongpi ke jingile makenti ke jingile mokot duma kam dei shu bar
unong bay sis ngiu kharu lengkien henry shing ka kami ba ka khon bat ka kami shipara para bangit ki jong kanong ka thmaba ka balai hajan man lagi teliwing bagi para bangit ki jong klem dia thu karte ngalap haskul bangan lek baka urban mission bangile kani ka break free tour kani ka awareness program bangile ki school kapang gamen sim ka jong ki kena school class 8 kena kan thei dalam kut ke program ki mama ni at yela dir ka blade kom balai happy le kom ni balai mei pa kim pen biang si ki jing don kam jong pi ki ong ki pen biang lut na dong shadong pa school daga kali one on school daga kali biang lut na dong shadong tang bam dan jing ye hayeng tang dan jing ya kaja jing ya mai balai kha yang hakum kan ni ye ngam dan cuba par banget ki jong ngiran ka yeng ka batli habren ki sertap jingide ki bangidan ka balai ba ka bakhat do ro krau batli ka yeng ka batli ka ni ka riu kan thai ngasgo it pi ban perkhat ya ka haga jinglong ka baka don maka ka kren maka sa phang ka jing mani blai kong pi mani hang tai ngi mani hang ni pi mani kum ni ngi pun mani kum ni ka kren maka sa phang ka jing mani blai ka kren niam maka ngas nguit bakadang tip belai lah badong kadang tip niam ru lah badong ngas ngau sarang pi bandong unong syong snong jagari India ke jangim de kum syari sabni bagi beriu ki om dan belai hari India jengi ngalapoi ki jaka bakham kendong dong kendong te kendong sisa school dan jaka sumar dan kesurong dan ayim dan tanggawi ke jaka kan dan baik ke jaka mani belai uding usit umau dan baik kejaga mani belai ngadu Jammu Kashmir hadu Kanyakumari ka ri India ka jongi ka ri ka bawat belai ka ri ka badan niam ban nga bura mikin yam baro ko mila ka jong namakin yam baro ki hikai ka babas sudah hari compare kanu bangi kreniam compare kanu baka gantainong Samaria ka kreniam ka lempong baka lengwiar niam kamlaban pendap ya ka jingthli ka jangka bau try jisuwang hari ka por ka jabat ka long mentaken habakin nong ya mani belai ka bashisha kin mani yo khpa haga mensim bada ka bashisha na bau khparu wa dikibakum kita banya mani yo kajaka ka basok tambang ingin jingay no belai ngasyap ting yo kri niam bar kajaka mani belai kaken mau ngayalap ka wika balang krem dia tu kerteng sikti tanjan dia kat mangalang kren lon wei rang ba tho jing tho yo men sim pingi ba kren dum la tho tu dalawai ya di sha kin tu teman besan ngong teman besan ya iit ban pet yo tu rang ba kat mangalang kren tho jing tho anta teman besan utu kum tu kat bawan kren tho be kum tu ada ngong ngasnong tenat ba utau rang ba utho kum tai ki jing kren jong ki nong kren ong tau teman besan un tho lei ki jing kren jong pi tu dia malik do yong khen du nong yo nong ki trok jong ulang tangga ro khlamu moina ngila bandon ha ying ka jong blai hin rangi jingai no blai nang khana samla nadan jing seng elap ngang jusmat ba bania ra ben ai trafik rusngau tenat ba kat baik kam ngi pendep ben tambom jus ngowi eng da keren khatin blai bagi para banget ki ba iet ki jong ana markata u ama sukren hagi ka judgment riu ka jong blai haga kitab ka jong amas ka no basan arpuai u blai wong nga isi nga ijli nga chubu be ka kantin yegi jingle niam jong pi siapu de ma pi ye no ka de jingle niam ka ba thali ka bam dan jingle ba blai Bakanu kan niam ka mga ong kababhas sudah. Barakan niam baro kadawai ka jingle niam. Barakan jingle niam on pun jingking yo bribon wat yo blay. Hana ka jingwat blay da ka bakiw ya kilom Himalaya. Lani yung nunu lum. Lani ka nuno ka wa bangin ngam. Kawan lam tang siya ka jing thali. Abam dan ka jingede ka basisha pa do blay. Blaze pas ka luang. Haga donot jang ubriyo ka dan bit ka way ka tliw ka batali ka karay ka batali baka niyam ka mlaban pendam panaw blehi
Namar kata ki par bangit ki bait ki jonga compare kat nungi tei ki luwiar de pei ki lempung ki luwiar niam bat ki lempung niam. Kat bangim par rum sega jeli jaga jinge dei ke basisha balu blai. Ke berka dok nut dak mensim berka jing shisha baro. Ke niam kalong ke bateli. Ke jing le niam kalong ke bateli. Kawai ke niam kan dawai kawai pat ke niam. Kawai ke jing kenia kan dawai kawai pat ke jing kenia. Kawai ke jing puja kan dawai kawai pat ke jing puja. Kawai ke jing eseng kan dawai kawai pat ke jing eseng. Darangim dan ke jing ide ke bayam baru boleh ngamut ban ong kambiang kamlong balet sebarok ke jing eseng ka babah. Narek ngilak balong tang kum karuk khlamu maina wad ka yeng ke bagi mani yo boleh. Darangim rung syaka jing ide kepada kemensin bagi jing shisha baro. Habring gini ke jing teli ke kubor ke babah kalong. Bau Jisu ulet sa Samaria. U Jisu ulet wad ya kagantay ng Samaria. Mday kagantay ng Samaria ka balit wad yu. Mday rumah ka bakren ng kong yu Jisu. Uday Jisu bakren ng kong ya ka. Uday maubong ay yang abandi. Ngamudur mday Jisu ban kedokti balay pa gumni. Udah Jisu berdiang ketiba nong ai yang uhyar haga jaka kabakagadan upen po yala di kamha po ya ka nong ai yang mdan blay happening ki blay uba komu Jisu uban wat ya ka kentay nong Samaria haga jaka baraka jinglong kabakagadan. Ngongi bisa cisin nga buram ikiniam barok kumbaga buram yakiniam barok kumbaga buram ila kajang. Kiniam ikay kapabah sudah man kaniam kapun jingking yu briu ka jingle niam ban wat yu blay menjudan kaniam ka hikay ban penjingai yu briu no blay. Kiniam barok ki khot yu briu bun wat ban ban yasham baru blay. Rela dan ka kerpang baru Jisu. Banga juang dalong niam dalong Kristan piwat juang long niam Kristan. Nama ka niam ka dawai ka jingle niam banlong Kristan ka dawa tangga jinget. Gospel Yohanes like Henry ko bau believe it kata-kata ka bertai kat bola I do not. Yelo kun bala kamarway ka Bible kam simlong way ubadan ka niam. Ke Bible ka mong batip rito blay wakamay ka hok henry ka Bible ka mong banget au nom judge henry yo ka jingim ka babam jukut balay no sai rupa bate ka Bible ikan riu rito ligi kitab jong ka Bible ka kitab Genesis ka jingkali beningkong jong blay yo breu Genesis like handai ubleu ong Adam Shem dan Wan yo breu ka kitab bakhat lu jong ka Bible jing pen Paulai arpo ka ong uyeng ka jing khang bat utiet Lukas ka long bakhat khandai sipo ka ong ukonu breu wan ban pen em ka bala jano stangkat nong ini rwai Christmas Jisu nong pen em wan shepherd hen ka sam kulai ban syai ben ai o ka ba plalong burom yu blay buat yanga mden ka wei pat ka jingwat ka trong tam tanya ka jingwat ka jong blay yu breu bawat ada ke jingkang ke donut ke jong apa jongpi dan belai happening ki belai uba kumu Jisu ban wat yangi nama kata ki para banget ki bait ki jonga ban long Kristan dan kamsu ya ka jingle niam dan kamsu ban penbi yo belai daga ne katai tang kum bangalong atrai baba pamela khot skop ha yang ngawan long ka jingroi namoluan ban wanmu kadan kami ngataman peliang yo daga jinget kapas nguit man perkat ya gani ke jinga keren ke jauh Jisu. Bam dan blay hapeng ki blay uban ya keren kan ni bat ubreu. Dai tangu Jisu ublay ubaya keren. Ki begini am ki ong udan ublay keren. Tangga Bible ke baya tu yo Jisu baya keren. Banabaw ya keren kan ka kentay klem da itu yo Jisu kaya la ban ya keren badu bat kat bakadang ya keren badu ka shem yo wong ai ka ong kumno mameu jiu klem ong mangau kunu blay makaba ai kerteng yu ka ong mameu jiu mapan nanga ukren sipang utengah jong ka ong madai mameu no yo tu lupa ka ai kerteng sedekum we
Una keren sepang ka jing mani ka ong mediu Mesaya ka hatu mediu Kris. Kawai ka kerteng hadin kawai patat. Hadu ba kat ba kadang ya keren kum ba kho snap piang. Kawai ka sla hadin kawai pan. Waga kut kani ka jing ya keren mendai tang maka. Parok ka snong. Kau ni udah nong penim jangka partai ka syamartat yo nong penim jangka. Para pengen kiba it jonga dan blay hapeng ki blay wa kumu Jisu bangila ban ya keren kat badang ya keren naga jing itu saga jing sngoto bau de we ba de tang ujiu de tang nong ya thu lupa de tang Mesaya udiu nong penim jonga hapeng sngoto tip la tip ngau nga kini kisngi ladang im yalap shu yu Jisu hari kasih la biangi baru ala yo sngolet ya kerteng Jisu la tiblot sepau Jisu itu oi tempat skoto ya kecing dei padu ngiran kamban ngam kam celiu hakani kamit sa kecing skoto ya kecing dei pa im padu kamada Teresa she sin la kelia ka mother pa juduai kau ngam ju duai, ayu pa ong haka jing duai, kau ngam ju ong ai. Tekeliu tau nong keli jing keli, haba pam ju ong ai ka jing duai, tiu blei par uong ayu ya pa haka jing duai, kau ublei ru ju ong ai. Manu ba keren haba karu ka mong ai, ublei ru mong ai. Andala skotho ya ka jing ai pa ublei. Kalau ngum ka jing duai, blak hamrem jing duai lopsong. You say it best when you say nothing at all. Keren. Das motu. Baudu Emmanuel. Ublay lambat nga. Nganyak kali udan bat nga. Ngaya keren balu. Ngasyat jing syat udan bat nga. Ngaya keren balu. Apalagi jingkit bakia. Apalagi umat. Ngaya keren balu. Ngalat tiat jing tiat. Ngaya keren balu. Kali ka mga syukwa. Ni ka mga dankam. Ngaya keren balu. Anda ngala rong siya ka jingya day ka makam jeliw. Ka mga snow tu ba udon tang hang ni. Nudu blay lambat nga kat siya bangayan. Tangki kentin ru kambiang siya. Kamin sim jonga kadan palu. Baka ni kami ngin rong jeliw na ka jing tip nyatip taray sibon siya pang siya. Nila itu ru yaw. Bahali ang impat sngoto ya kacing idai balu. Parka ba pela na ba pelatam. Apakah kentay nang Samaria kawan rayu kiu beteli jongka. Sekarang kini keketiin ke jong blay ka ongkum no. Dekat arbo pra. Anda kumta kata ka beriu kala ino yu kium jongka. Ngumudur ka badbe yu kium kat sebagai lej makawan tong umti. Ndalaya syem baru Jisu, ndalaya keren baru Jisu. Ka breno yu kiu jongka, upat prau kiu kendau jongka. Namar kaya syem baru Jisu, ubas ngau tulut iki jing dan kam jongka. Para banget kiba it ki jongam dan play, hapeng ki play, ubas ngau tu kumu Jisu. Menemen sengi ngadang yalap yu kedekot, kebelingkot bahag Bible. Bam dan blay happening ki blay ba kumu Jisu ba ang gospel Yohanes no katway lay busan u Jisu ulaya empat dan blay dan avatar uban penpau yaki umat kumu blay jong ke Bible dan manu ba sngau tu yaki song umat bangila buri na ka partai barot tangu Jisu mau de blay bayam uwan syakam de ha ka bor Syim lawan jika kentay nong Samaria hakabor. Ang kaktian ka jong blay ulatad baru siyang tad. Uwan kong bangilong bangi. Uskaw tu igi jing tad jongi namar ba mauru utan. Uskaw tu igi uman namar uru uyam. But anda kalaya siyam baru ni Jisu ka breno yu kiu kendaw jongka. Upat yu kiu kendaw jongka. Kekeren ya ke jingkelah ke bam dan balak ban ai batang Jisu balak ban ai tangu Jisu balak ban hun
ya kamen sim juga jing im jing kemen bakrau Jisu me ai hanga ongga jing ruai shisha tangu Jisu balak ban pen kala bakat ki biya syam baru Jisu ndai tangga jing kala na ka bas news ka baba ngali kendu bun ki parlok ki bomlong gerstan ru ki kala ki secret ki at klam do pleng Jisu klam do gerstan ru gila no Jisu wana beneng syakndo ndai tang ban pen bhai ki bas new ndai tang ban maramot ya ka ba jot henrai ban penim ya ka ba ya hale ngi ya lemba ka jing yap ka ba kenjaman sim kabangim sko dan kam blay dan gibang am dan kam oji kran blay bar ga chirun gibang ini kiski bon bagi bang oji kran blay oji alap niam par banget kiba iki jonga uan ban pen im ya ka mensim ka bayap ka bam sngo tho ya ka jinga dai bat u blay ru bangin sngo tho pat ule yang aga jing thang la ti la slam jo sngo long ko ma wan ti ying ki briu ha ying yo thia kendet kan san ori pila ti la slam kham yo sngo yo thia Aslam lah yang agak jingkang jangan jang ping 4 yosgo 4 judan sisa kepor bangalong try alisong hapo jangan ban andau lerong un pen kala wong ga siti po sigi koran san kan nyau bu badan au kresun long lo jing thaw ba thamai ki barem kin tuno hakmi ki kin chialong ki ba thamai kan wan ka jingkala ka ba sisa Kamudur kawan katap dekat jalan. Kaleran banwan bagi para kentai. Kam junut ban pe yano. Anda kale ya syambaru Jisu ngamudur kapri ya ka jankup ke jongka. Kale chapedeng snong sendan ka pertas nong ko snong ko thau. Wan pe kloi weuni. Wan baro asnong jongka. Kapediang Jisu ulang penim jongka pertai. Kalong sendan ka nong pla. Siapa pertai parok kawai. Ban pelayu Jisu kam deka projek jang kepalang. Ban pelayu Jisu kam deka projek. Ban pelayu Jisu ka kersai na ka tonot na ka mensim ka beli syam si siapa do Jisu. Bagari kamit ngin mi kum kinong pelaban ongam skole ran ban pelayu trai. Kubala maaf yang Parbanget kiba iton boy parlok boong yang slok wat ukini kisngi umpalong gerstan wong asmok deye kata ka jing yalap jong pi ya kata ka jing im kabat hamai tang kumnungan sedang wong ngan let hakan no kayeng mani wong ngan let hakan mani balang jong pi hakan no kayeng mani ngan let ning ngan let kumnungan ai ngan ai kan no sya kata ka balang bakan yo man sedang do kata ka jing im bat hamai kau yang tahu perlok jangan kita bahas sudah kita harian gen sawan. Ngimlapan sedang nak ben yang mani jangan balang Presbyterian. Ngimlapan sedang nak ben yang mani jangan nugo balang Katolik balang Belay Fellowship. Mendai nak ben yang mani bangin sedang. Mendai nak jing ai ngo bangin sedang kadang tanggawai ke jakapan sedang. Kadon kawa badap desnam blamina Calvary. Kinong papatungin tama kakin kuit hindi kalitang kading penaka jong Jisu kejaka bangin sedang kiki parok disebut na din kata berkani kami ngitang syukap rib iki kemat bakan jado peligi kemat bakan jaman sim nama kadan kading penaka jong Jisu kebak kedup kumbau kedup ya kekentai nang Samaria balaki pop kisau han kinsa liphar kum kayor ngam itu ngam tip ya pi u itu baru sngo tu ya pi berkejakapan sedang keditang ading pernah ini duai agak jingin tang jaka di kapuar iwana kejat jang keding pernah bagi kemat kiba kenjaman sim ngiyui ya kawa kabatuj bagi pop jangan lagi sauhanyan insad ya ki barobar malatir laslam ko try malayang sa syabar nakajing khang kajing im ka jonga wan try ka ni kamit kada kajing suk am ko baka pertai ka ay ang try na mi
Keradaan baong ka ni kamihin. Ngakot jing mo siya. Pan bread lot, pan aiti lot. Hau Jisu. Ngala jule kumni rin ngampat sengaw tu. Kani kamihin nga sengaw tu siya kadal. O kuat ya nga. Tangkum kadang. Syurai kikti jong pingan ya bani duwai. Syuras bani ano. Ubren kurkuye bi. Ubren kurkuye bi. Ya dan mano. Ubren nang kurkuye bi. Ngai ikti jong bi. Ini ruai situ kuat ni kecil ruai. Gadon gawa badam dasna blami nakabari kinong pomki batu ngetam aka kin kun kin li aka kin kun kin li kinong pomki batu ngetam aka ken khoi ken li aka ken khoi ken li aka ken khoi ken li kinong pomki batu ngetam aka ken khoi ken li ngai ngồi yếm cô trai bà mày yang aga jing khang ka dodot ka jong aba jogi bà trai ngi ong rung dan jaga ka dodot jonga kini gimen gi para gi belara gi kti jong ki ko trai ngaduai ba men rong aga ni ga mit banyak khawai mit lambat ki baga jing thali ko trai kan nong bala pentap no daga jing sok om ko ba ka pertai ka ai hande ka ba me madan banai namar tang ma me ko jisu bala penhun ya ga jing im jonga jing im jing kemen ba krau jisu tang ma me ai hanga bedap yang ngi ko trai ka ying ka sam ka jongi daga jing sok ka jome ko trai ba men songket ma me na dogan ka met ko trai men sen shar ma me ko trai ngadwai ko trai kita ki ba ka kunjuri jong ka raibi ba ka kerni kila te la khom ba men that ki ko trai daga bor ka jome ba ka kerteng ka jome ka dan ka jing pelaj ka ni ka met aga kerteng ka jome ka dan ka jing pen kia try begin ngaduai ya baro kiba yos ngo kiba peja kali ka jing alap hagani ka khlip mat go try kiba jaka ya mekin man ya ka bor ka jome bagat kiba nget go try kini olong ki khun ki jome ker khu ya ki wei pe wei ker khu ma me ki khun ki jome kali ka palang bagin mi nang ni go try ki jing thau kiba thamai kiba ran ka jing kala But go try ki baben pendap ikido mensim. Namar ondalawan mensim ong khtin jome. Kin salong ki nong pla Jerusalem, Judea, Samaria. Situ bakut ke bertai. Ker kuba me go try. Bangin mi nang ni. Ki ban plaru i ke kerteng ke jome. Ke buram ke jingok ngi ai sheme. Baga palang go try ke yalap i ke kerteng jome. Haga kerteng Jisu ngi duangi pan. Mentah la gertaru. Amen. Para bangit kiba i jonga ngam shimla le da kumoi pan akhni ka men rai tang ban yo ban ye duai bat pi pila ban sa ndalwai kini ka jing seng in yo ban ye duai ban ye slok bat pi blem kur khu ye kini ka jing seng yalap lema kini ka tayo kini ka sngi ka ba kraw ka jong trai ba kini ka met ka bangi pediang ka khtin ka jong blai agler ka jing duai ngin peteng pat kini ka jing shakri ban penwai da ka jing ruai ka balai spa nyo po balai spa nyo pu how jisu ngala it baro ngala it lot ngan i ya ungan shaniaru
man gas ngi hado ka bakut ngala ai tilot baro hami jisu ko nong penem ngala ai tilot hading kan ka jingwai karpat i pastor jing reverend lendans im sobha ban tuai ban pelai ru ka jingker ku penwai ka jingwai lai Spanyol po Yesu ngala ai di baro ngala ai di lo ngan ya u ngan shanya ru man kasih hadu baku ngala ai tilo maro ha me Jesu gonong pen la ai tilo Jesu nga la ai ti ha ki cha chong u nga de jing ngô pa pu te ngam qua shu ya u Jesu nga la ngala ai tilo baro ha me Jesu konong pene ngala ai Jesu nga la ai ti ban long chong mi nga qua he ba mi ru men long u chong nga la ka jing ai tu te ngala ai tilo baro ha me Jesu konong pen na ai Jesu nga la ai ti ai Lord ame ku try pendap yang ada mol chong mi ki jingker ku ru tu ngala ai tilo baro ha me Jesu konong pene nga la ai tilo Jesu nga la ai ti ko ding bneng ha nga tu tre
jing penim ma ai jing men bu rom ya u lei ngala ai te lo aro ha me jesu konong penem nga la ai te lo. Ublay bo ukpao jangi bahabeneng giaingo emeko try bamalayo sngoy gi jing duai gi jangi shitayo shwa katayo jing elab bangila kerpat e jing don rekat ke jong me lembat ngi bat ke jing kerku ke jong me gi jing elab baro bat ngi sngow ko try baro shitayo me la don rekat bat ngi ha ke jing elab balailam da ke jing seng samla ke jing seng gentei ha ke jing seng elab ki balong ki yeng para banget ha ke yeng ke jong me bat ru e report jong ka kam jong ke jing elab Shathi, Shakha Umrin, Shapaham Jula, Bat Haitang Sher, Bat Hagani Gasngir ko trying is snow shisha, Yagajing Don Rekat Kajame Lembangi, Hagajing Shakri Kabangi Don Ban Ayame, Baraki Kubor, Kibangilio Snow, Nakatien Kaba Imgajong me, Kiba Krenningi, Shapanga Jinglong Pop Ubrio, Bat Shapanga Jinglong Hok Kajong Blay, Reuk siang ubalang Jesu Kristus ubala yap yapli nakabenta jangi hau bangi day ban shania ban IT ban lat ni gijing te jing khom jing kerni bat bangin yo ay gijing imbam jukot ngida duai ko try ba melate song igi kubor baro igi jing shakri gijangi baro bangin la ban yalap yo Jesu batang yo ubala sa narpna ubalong ko bor ke jing pen im nakabenta jangi kerku ko try ngi kum kabalang nang yo bor ngin yo ban yalap hapo ki sau kan ro jong ni ke yeng mane ngin yo ban yalap leng ba ki tendong jing pen sawa shabar ke yeng mane ngin la ban let shigini leng kamishan jong kabalang jong jing seng the jong kabalang ru ban yalap e ka kerteng ke jong Jesu ban om tang da ka ktien en re da ke jing im ke jongi da ka rukom jing long ke jongi ngin pen pau yo Jesu ha ke jing im ke jongi Iduai bemen kerkhui ngikum kebalang hagi lenti ki benang yad ngin mat ege jing dorkat ke jome bat ngin pendap roi ka mon ke bakhui ke jome ngiai ngo meladon rekat bat ngi ke ni ke jing seng bat ki benta baro jong jing shakri ke jongi to kerkhu ko trai namar ngi ai ke jing shakri ke banado tan rai ke do no yeme kerkhui ko khubor bengile osngau nu shakri bokor do jome temen besan bishar hek kerkhui i ke yeng ke sempen kupen sle i ke yeng ru daga jinglong rublay bat daga jing pen ko bor ban yalap ban sakhi yeu Jesu bat yeu Jesu aban seriem pelat ingi ko try di jing kerku ki bakan sai tam ki jong me ngi pa ni kini baro aka kerteng ke jong try bat unong pen em jongi u Jesu Christ ke jing ai ke jong Jesu Christ ba try bat ke jing it ba ke jong blay u ba ukpa lembat ke jing selok ke bat hyang ke jong men sim ba khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat kireu ngai ru keleng satlak kane ke perthai menta bat shadoki arta bam jukot ru amen.